Ka YouTuber na Haryana ka Jyoti Malhotra ka bala syakem halor ka jingkeno Nongsyntiat na ka benta ka Pakistan na sakhi bakla Synran ka da kumba hendrungut ki briu ki baking de ki Suloi AK-47 kadba kadang yat ha ka jakayo anarkali bazar Lahore ke Pakistan. Kani kelapan kendit shibun ya uwe YouTuber na Scotland ubala Leit sa Pakistan bat ula palapan pau ka jinglingo balai ka jingdon kam ya ka jing pahara. Ukalom mil ula ai kerteng ya ka YouTube channel jong u kalom airboards ula lejngo ya ka Pakistan ha ubnai de bel baladam. Ka video ka ba ula ring ha ka por ba ule jngo ya ka anarkali bazar ha Lahore ka pen i ya ki katu ka ningut ki brew ki baking atiar ba ki ba phong ya ki jacket ki balatho no fears. Ka Jyoti Malhotra ru kala ring dur kumbala pau ha ka video. Ukalom ula pen itu ela dekum u YouTuber na Scotland. Ka Jyoti kala kelia ula ka dei ka jinglet ka baning kong jong u sha Pakistan. Ukalom ula jubab em ka sin ka basan. Ka keliru ya ula ulan lej ni em sha India bat lapen itu ela dekum ka nong India. Haba ukalom ula pet keli ka ka jingmut halor ka jing pedang subha jong ka Pakistan. Ka Jyoti kala jubab kalong ka ba itanat bha. Kadba ka Jyoti kadang yat ukalom usngutu ba kini ki bre ki baking atiar ki dei ki badon ringkat bat ka. Kadai ka badon bat ki Shynrang ki baking atiar bat ki ba pahara ya ka. Ngamtip balai ka ki jingdon kam jong ki Suloi pej ki nong ra Suloi baro ki balaker saudong ya ka. Ula ong katu ka ni ki wei pat ki bre ki balayo i kum ki nong jong kai pertheiru ki don ringkat bat ka Jyoti Malhotra ha ka video jong uni u YouTuber na Scotland. Uni u YouTuber na Scotland uyat keleng tang marwehi balai ka ba kaya ka Jyoti Malhotra laker saudong da ki briu ki baking da ki Suloi AK-47 ki ki wei pat ki bala don ringkat bat ka ki briu ki baking atiar kim dei ki bapong uniform henrei ki la ban dei ki bor pahara ki bapong janyeng. Kani ka video jong uni u YouTuber na Scotland ka penjuri ka jing subah ha ka baya dei bat ka jing pediang subha bat ka jing yo lat ba ka Jyoti Malhotra kla yo ha ka jing lej jong ka sha Pakistan. Lakhot ye ka sha ka jing le sngo bha ki ba he ha ka ba la ye kendu ye ki he jong ka tanat pahara bat ki he sentat jong ka Pakistan. Katkum ka jing ong ki pulit kala ong ba kadang dia kendu bat dia keren bat ki wat hadin ba kelawan pai sha India. Mentalaskan ne bisar banyak ya kitiar digital jong ka kat ba ki pulit kidang penlong ka jing toket halor kini ki jing tip ki bala Aisha ki he jong ka Pakistan. Kajing toket kalong ru halor ka kam pisah pilan jong ka Jyoti Malhotra ki pulit ki lalap ya kerukom im ka balik ruspa ka bom ya hap satya bat ya ka yo ka kot jong ka jusong ha ki first class ha ka lingsoin ka sa ha ki hotel baremdor bat ka jubam ha ki jaka bam baremdor kendiat por hadin kelawan pai na Pakistan ha ka ba kala yo ya ka jing pediang sngubha kum ka VIP ka Jyoti Malhotra kala lej ru sa China ha China ru kala lej jing lej da ki kali ramdor bat ban lej jingo ya ki dukan di jing deng ki baremdor.